Shubor nakaslem jong unongsan hima. Penchengan kurba ulayat ho hakakme badukpa ba ulayo ya kapoin ka ba hakmat hakawat ka baningkong Henry hakawat ka ba ar ulah yar ka poin namar ba uslang ban pang ka kejat habaya kop kiengling haka national games ka ba lai phupra ka balalong ha Uttarakhand ulayat ho ba ubayo ya katak maksar uday na jala Rajasthan bat ubayo tak marupa uday na Uttarakhand bat katak marnong ulayo mau Kani kajing pentep usamla penshengan kadeh haba uyakran ling baka phone hagajin dan lang kakmi kakong sirit kurba ukpa uba hista nong besap bat gibah yang hasam halau berwa riboh district. Pi dari penshengan kurba. Oh, jadi pusung kurba. Oh, setenat pi ba. Ngakran mangan apok nong san hima. Na shalong. Mas nyok tu kubar jong pi ba pi yok tak kemaran nong tinggi na shalong ni lawan wat pi sini sayeng. Timentang ada lang email ipa jong pi gibah yang asam jong pi kini kit kam snong tinggi wan hangnya ban sim kubar nanta ka keburom ka pi lawan rak ya ke jela ka jongi jela me kalia timentang ada lang bat email jong pi te chicken soban kran email ko ban ikran bat pi kai ke jing jong pi haba pi lawan rak ya kanam keburom pi yok kuno pi ile kai bahan kuno atu sengi ka pi sngo kuno kai ke jing jong pi mentah ba pi la yok rak ya ka tak kemarnong tak kemarnong haka jingi kop kingling haka national game Kaso kuman nila job ten. to setelah te mentang idan haka news ngila record haka video kamera ma te chicken tin na email in chicken tin na email in Halo, Oi, lado pinwan pai kun, sam wan pai no terek nai, tapi ni tarik. Tapi pisngau biat ang. Kaso biang masih pang memelaran na tigat mengsilang bentar jam terus. Kata swing sawan pai da jing suk da jing kemen. Kumba pilet da ka jing kemen da jing suk pinwan pai da jing kemen da jing suk. Apa nai? to te it kan ipa fish kan mo ti ba pila ban Alung, Halo, alung. oi ba. Kami bilang kamu nama ta. Bisno kamu nama. Nah, biang sa kelan lasu itu kang melatih tigat mengsilang jam re. Tentang long kamu nama kecat kala jam kala Arab. Bentar lah, semua mencetus kita daun sudah bersin wes. Ta. Nah, siap. Te kamu nama kang lihat kai menin. Kalau kamu nama ka biang na kamu nama yang lihat kai menin. Tapi yang belakang benar. Bakal kai kendit. Kata semua sebelum kong oi kamu dari arang bakal. Ta hajing lihat kai te garan hajing bakala. Nang pin sung thu kan hajing bakala. Te ngar kum panga bak riang fu kanang bin sat klan kanang pin yo ya bin lihat kai su nong skmat kanang pin ra ya kana buram ya kur ka jat ba chat jindre ya sinong ka thau. te skani ko me kran pi minen pi kon mano ba yo gul medal Gol medal di Rajasthan, Pradoman Rathod, hoi Silva Diraj, Uttarakhand, hoi bronze na. te beli pim yo ya ka gul medal pi han ko pi yo ya ka bron beli pim yo ya ka gol Aka pas round one top ngamo, Hoi. berkot lagi long ka time long garita dunga ka time ka first round. hoi Second round pa nalor tigat mo pang dra sila jebol at hoi bali era second round. hoi Second round dunay. hoi ka kejap pila pang pa na do na nesnong na Oken narulas nong pang wala pa dawan kene ba ta na ko di mo GTM. hoi Sa kanyang purang kay purang buwan. hoi timenta pila yo ya ka bron ya kan ka takmarnong ti pindang penkre susu am ya ki wei jing lekai Hello? pidang penkre susu am pidang beteng am ya kan ka jing lekai Oh, yang penting cuman aduh mana po sa ka Asian Cup. dan bok haduk me Olympic ro di kerman pi lebah Rồi, International Championship, World Championship. hoi Dan men tre tom ni banyo yang taruh. hoi
Ti ni kitbok e pi nak liang jungi nong san himarong ni wan kenang hang ne yang jung pi kitbok ba pi dang sat dang klan dang lebha dang kongus nang ikino hikai mo Oi sir. to ti tharai ngi lai okran bat email pa jung pi ti ngi don lang ne ham tak kamera men pin i nam tak pa ba kin tip ngi lawan ne ha lakwan number 1 saying lakwan em kan mau yeng em Aku makan dah cia syur menir saya no apa poin no yang tadi tu kawan no. lakoi in em email pa Apa ke nani lah kanja. Ari rajin ting bonai sa sini tu. oh ta mo to te to pil wan pai ngi se kan du biang ba ping sawan biang ndalai wan pi shlong hang ne ha chnong ma Oh, oi sir. Hello, ba. oi Kita cuma ba. Dah awan. hoi to kublai Okay. to kublai ngi se kan du bat pi to te kum tung ila yo ban ekran bat i pensingan kurba i badai i samla jong ni jong kejat ban bat nang ne snong lau berwa nadu shlong ila wan nadu ba yo e kubar ba ila yo ban ra ya kat takmar nong nam ta ka jalla me khalia hakni kecing kop ya kingling tingit skam bang ila poi hang ne bat kimi kpa ki bahing sam ti wala ngilap hang ne ba kadai kalung yeng ke badon kadai kalung yeng ke barap kadai kalung yeng ke ba ngili i ba kadai kalung yeng ke badok ba ban ong te handai ni skam bang i se yu samla bala banam ta ban manra nam ra buram ya kejat ban riu jongi bat kumjuru ya ke jalla bro ka we tingit skam balang ba kan kubar kena ai mesim su ya ki kimi kpa ban ai mesim nam tahu nu samla udang la ban le kai ba hai koi pa ki cila kai bat kumjuru ya ki samla bakim dai bandu jingkan ban kim dai bandu mesim haba kisdang ban lek na kam bat ki dai ban kungus nang ya kino hikai bat ki dai ban tengkai ya kapor bat kumjuru ba ki dai ban long ki beru ki ba tristom nam ta bro ra nam ra buram ya ka yang kastam bat ya ka jala ber ka we nak len jungi no sanhiwa sajsen ikit bok ki pi kimi kpa ya ka yang kastam pi baro bat kerpang ya samla pesngai kurba belawan ra nam ya ka buram bat ngidang la ro badang tristom berwarna nam ya keburam tangini ten kuble shibun Nakliang urang ba asnong kalau berwa uba rijet kharkrang ula penpau ke jing ngokmen haba uyo jing tep ba open shingan kurba ula yo ra ya katak marnong ha ke jing kop kieng ling ha national games ka kateng jonga di ba rijet kharkrang te ramba asnong jang kalau berwa bisa kumno kumu orang ba shnong bisa kumno ba ini samla iyo berwarna nam ya kajela nam ta ne ka takmarno te ngi kum ka snong ngi so dap da ka jing kemen ba yo sngo khobor menin te ngarong ode wena ki rang ba ka be kit ya ba lang ya bade ba tu ka MCA ka bade benta ban phai tu khana ngadon benta lang tu tanga so kemen e kum we member rang ka MCA ro kum ju te kalong ka e ka jing sngo sarong da benta ka association ba da benta ka snong ka thau hi bro ka we mano ba hikai ini kana te ka jing hikai te ka de nei Jan Vincent i balai sim khia ni ka kam na du ba iwan te ka jing wan jong i nang kong ka sngo phalai ngi ki nong song snong ki paramarjan te hadin suki ngi tip bai dei tai master tai i balayo ya ka medal po olimpik ki balayo tang ya ka medal ha ka olimpik te ila ki la khot ki khna dong kini ki than ma paramarjan te menang sedang ki aduna handrai menta hadin katukan ni snem kala khampau kani ka sports bade kani ka ji nya ling te ki khana ro kila stang kham sim interest te kila mi sakmat ban ya le ban king ling bat i sir Jan Vincent bat i kumju bat i lok jong i ro i Sheila Vincent de silok din ki de i lok i de na Jan Vincent de na Australia te i lok i de na po Pune kumno gi poy mat sa hang ne pi kumra ma shnong pi te ka jingwan poi sa jong i ila shwe thu khana sisin yong ba ngi shuan kai sisin ban shuan kai shani te i kane ka wa hadin bai i kane ka wa ila yabit namar ba i ka jinglong jong kane ka wa la ban pan hi kai khana namar ba ka de ka baspalat ka bawan na po umyam nang tinadam na jong ka MCL ha te la ban control ko namar ba ka don ka machine ban play te la ban adjust ka takadaw iyang ba ka suk ba ban panikai khna kat bakwa ka level jang ko ki yo te nak takadaw ila i ga ne ka te ila wan ban song ban sa no chani sapo snong tham kanus na milawan sa mentang antrai la don suppose nam ye ha bila nang kasi mo khasi te ki menang re handrei malumala ki le su tho hi
Menurut kam ke baki tingling kile yu man tang kata ka profession jungki gede kata katang ka man pan hikai khna ban pen hikai khna ban pen kingling pan ai tang kata hi gede kim don da ko we pan ki bun khna nang ne snong ni than nang ni na bar na pinong no na snong tham ro ki don hi na po lo borwar ki don hi na borwar ki don te handrei ka basumsi pa kalong ba tang khandiat por ki bun ki khna ki yawan handrei tang katukan ni handrei ki dala syam ya kata jing practice ka kham e ki pep no te ubayai ne te u yo ban khe ya ka so jong ka jing job pa phi menta uni bo samla pan singan ula yo ban khe so jing job lung ba ka jing ai ne jong u te ka jing ai lenti jong u ro kalong ba ha ka steng por ha ka jing i u la poi ba la i noi ka ni ka jing ya lieng te handrei ha ka jing ya kran jong ki nong panya jing ya kran jong ki member la pan su thu yo u te ulawan biang saka kata ka jing ya nya lieng te ka jingwan jong u menta i ka uso jong ka jing job kan umur kilet nang ne na nang ni kilet sau ngon sau ana po lau borwa le tong pensangan marwe te nang ta na tham ki dan lai ngon i dan ba i we kan thai pi se kum no ba snong do pi man ra pi so kan det nam yu te ngi kum ka snong te ngi so kmen ma na mar ba kat ka national game tmo te la long kum ka medal ba yo ha olympic na mar ba ha po india te la de ka we ka nam khrau ka ba he ba ban ya nujor po india na ka national game kam de ka bakai ma baro ka ri india ki players na po ka state ki wan ban chim banta te ban yo ban long balai ro ka kam de ka besok ka de ka batof ba te so kuman e ba uni samla la ban long utau nong job mo la ulong balai ro dai dan dikremen ba kinyo ban sim tai sama da snong pi nyo ban let mas olympic nga ngai skam ba unsa kan sapoi gas ngi ba unsa yo ban sim banta ha ka olympic namar ba ka jing tres tom jong u mat ka jing tres tom jong ki nong panya yang the ki ba ban practice ki man ka step man ka janmit te nga ngai skam ba ka dan ro ka jing kermen ba unsa poi do ka thong ban ya khon po olympic te ban yo represent tang ya ka olympic ro ha india kam dei ka kala dei ka kam ka ba khrau tam kam dei ka basuk man shi orong ha ka jingla ka olympic te la daun yo tang ban ya sim ban yo kerteng olympic la dei ka buram na banta ka snong ka thar na ka ban banta ka state hi bro ka we ka isim bayrong ne kuno ya menta kim pat sim ka bayrong na marba kidang pan hikai be khna te nang nong ka snong ra kila banwan ki badai hapo ka state jong ka meglaya kila banwan te ka jing thimu ka don ni hadin so san snem kan sadon ka academy e te daladon academy ngan thrai hata ka por ki khna ki haban siu ne kan sadon ka por ba kin haban siu ya menta te kadang long free be ka sarkar ka don ka jing do senyang ka sarkar ka de ka bakrau e nga ai ka jingero ya ka district sport office jong kanong po yau sar bobi ro kumju marba dei ma ohi bola phone biang yau pensangan ban wan biang sing ni kalenti na marba ula bana ba kila ya ja na ni ka jingla ka te lawan nu sar bobi ula ai men sim biang ki ba ngi khasing don kam bale tangki we ki banabar tangki dekhar te ngi don kam yu khasi te langba ka jingkran jong i langba ka jing slok jong i te kalong ka ka kumba pi menta ka de langba jong ka sports department baro ba ngai khuble ro ya ka directorate jong ka sports ro kumju ka bala sim khia ya ka sports sang ni ha snong jong i ka ban yarap na benta ka training ka ban yarap na benta ki lieng ban thit te na ma ki lieng kim de ki batat ki lieng ki poi de ki lak ka we ka lieng te langba ka jing yarap jong sarkar hi baro te ai khuble ka sarkar ro kumju ya sports department ro kumju ni ka ini ni kai parang kilit lang stisa ki le lang bro ngon ki le lang chau Uttarakhand ho ini kindang sa ba chane am ki kum ka jing yo kin pi ong chani ini bahikai kini bahikai kin sa chani namar ba ka thmu jung ki kalong ban penmi i we u nong ele ka po olympic te kin tala yo uta we te kin sapet ki sa ong kum ta polisi bon ya ka por ka jong pi ki bok ba nang sa shu sama ne so ki ban ka thai ta khuble pi ro kumju te ngi ro kum ki nong elam snong ngi kentui khna samla ki badan po snong ba ki kin lej ban ya
ban ya sim bentang the ban ya kun wat la kalong ka ba andre om de ban tang siteng por namar ba lengba kani pi ka kam ka jam ro menta ban yo ka de ka ba jenjar ba te lengba ka jingyo ikini ki medal hapo meglaya hapo national game nang ta po khelo india ka khampan suk chu phi ban yo kam ki jam namar ba ban thep kam don kam ye ki certificate te menta phla yo certificate phla yo ka nam menta kala suk bai ya wa panskan rokum ju te ye ki wei rokum ju kan lang ka pasuk te tang ini kublai shibun